khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Lehse ka long ka sien kaba nyngkong ba ki pulit pynïaid kali ha sor Shillong kin kyrpad ïa ki paidbah ba kin kiar na ka jingsei ïa ki kali na ka daw ba la jur palat ka dheng kali. Kane ka jingkyrpad ka la wan ha ka sngi Palei lyngba ka Facebook. Ki pulit pynïaid kali jong ka Shillong Traffic Police ki la pynbna ba ka la don ka jingdheng kali kaba shyrkhei bha na ka daw ba kawei ka trok ka la sniew ha ki thaiñ madan Rting. Namar kata ki la kyrpad ïa ki paidbah baroh ba lada long kaba lah kim dei satia ban sei ïa ki kali saw shaka jong ki. Kane ka dheng kali ha ka step sngi Palei ka la pur sha kylleng ka sor Shillong bad ki nongïaid nongïeng ki la ïakynduh jingeh ha kaba ki la hap ban shu shong hapoh kali da ki phew minit.